Hakin gajuk mentawi klau ki betap kilaca ranlut kam tak mek shlong ber kapsor te sibun kin omla ban ngej baki por ban shwa ban ban pha ka klau judon ru ula basa ha klau ndo ka bahap ga jingpe jingpi jokara sokur ngse yakani lai thu do general secretary kara sokur ba mairang thang kyu ha bakran shwa ga jing thunding ha ti klau dan ka jin long class school prapan bet ka npp milem block rangkat ka npyf komisi banta ka si penem maryang Hagen isi la yoro jingkran ba bajap ngurup MDC ke NPP na Rambalai ke Mukongsan nolol presiden ke NPYF ba kit bolang nogrem ba abutamin thangki uram bakor nolol ki gue pat kina lam jok NPYF skul ke besi mentah te jingthung ding dan bontli bha kanthom du skul Shonroy Pasan Secondary School Saint Gabriel Higher Secondary School Sanchong High School Thomas German Jones Memorial baru ka Kerdon Boarding School Labang kedong niru ba tat adu mentah ketik klau ke bahap ke jingpet jokara sokon okse kiding kisiet kidang bun pha no log lahe ba yaw pha yo ban rong khani ka klau lendo ka balatik ya ka kum ka law lendo ka jong ka rai sau ko nok se te khendiat ko ma chu to ba kani ka law lendo ka de ka klau kentang ka ba ki apartment ki kini ki long kini ki jongi na du men barem ki la bo kani ka jaka ka balong ka jaka ka ba manlong kum ka wei ka jaka ba kentang ha ba ki rangpa ha ka por ki wan ban penlong ka jing le liam le rukong ban aingu ya ka mai mariang ban aingu yu ble nong bu nong thao ubala penlong ya ka jai ben riu man chong man sa ka ni slap pe ti ta ka jing yo i jingai jong ki rangpa ka jong ni lala pat ban don ha ka ni ka jaka kum ba kalong hoi ki don kendiat ki jing penjat pom pathar ki ding ki se ndai hadian kat tu ani por lemba ka jing tre sitom jong arai bat ki pai ba ki badah karai inala pan yada kat tu kat ni ki benta ndai pat la lut pat ban ong ba namla ikum kita ki jing penjulor ki jing penjat jing sim hani ka por ban apil sepi hamtam ki khna ba kum ka ni ka por ka ba kejingdon di jaka kiba light load kiba khut kiba subah kila tuna sibon te ngelak bat ong no bakani ka jaka ka jongi hang ni ka along ka wei na ki oxygen cylinder jong tha jongi ni oper silong baro ka wei ha ka ba kal air khut ka mi na kani ka jaka ka jongi bat isnong ki thao ka no kilong kiba pengat kiba light na ka jingpang ka jing sitom bat kumju kani ke jaka pinyo sngo men step jan mi pinyo sngo jing pak so tanat jong kisim kimrat ki badang don ni kidang don kato kan ni lakim don lut ndoi kidon bat hakta kapor ka ba kalau lendo ka ba kadang dei ka khalau ka ba dang le nyam le rukom si ong fi don tau la basa bawan ban pek ban suma te le hadu mentar ka don ke jingej ba ong ba udon hi ba un pek un jengo ya kani ke jaka namar ba kumba karat ke senong katau jong kanong se ni kwa ban pene e kani te yo ro jing kersian ne kita ki long shua ke man shua ke jongi man di kadai tang shisngi na ki lai spa 100% teli ki ni phopo shisnam te ngasngau kanong ke aka ka ba dang duna palat andre lada mapi kum kita ki future generation ki lawai namanta ka lasai pensim kia ba awat ni tiap ba ngimla ban thung ding baro sistem lenter namar kadon ka telang kadon ka warliur kadon ki mo ki ni don south li ki ayom rei ngasngau ba mentang iso don bak ba hakani ka sngi meneng adang yakren bat I general secretary jong ka NPYF ba ngi ong kelas slap ngaung em ngakmen ba ka slap namar ba ngakermen ba da ka jingdon nu slap kumot ki dieng ki bangin ya thung mentang ka sngi baro kini ci spa san pauten rai kin long kiba urlong bat kin im kata ka di ka wei ka ba kongsan namar ba kani ka di ka por ka ba ni dei ban ya thung ki ding ba nga kerpat ya pi baro ki khon samla thamtam ba phim dei ban pelong ya kani ka world environment dia tang sisien sisnem hendrai haba pidon ya kani kalat hakini ki bena ki ba slap kemot persyang ba punya thung kat ba pila ki ding mat pi kenmang ba hakini ki snem ki ba la le ya mat ya khlam covid kha khandai katno pi pet abrok wei ka prathai duna ka shortage of oxygen pio yoi katno ki briu ki mare na menta ka oxygen ne ingi yo ka oxygen yo na ki dien katno blei la benta yang ni
ki khon ki hajar jong kane ka perthai borok koi la ai rei mangi borok sikatangi ken sting nyem shim nyem ken kor ye ki dieng rei war bangi amat yo klam covid kat no ngi don kam yo oksigen bat oksigen yo ni te bang yo na ki dieng te kumta nga kerpat ye phi ba pinyalong ki kena ki ba smart ki ba pinya thung ye ki dieng om tang ka wal environment dia rei pinya thung ha ka season ka ba ha ka ayam ha ka samoy ka ba long ban thung dieng bat kum juru ngasko ba kum u wai na ki member jong ka district council la dei ka por ba ka district council ru kan tho sa ki hima ki raj ki sardar ba pher ba ki dei bandang peni susu kum kine ki klau kentang namar bangi tip mangi ka jaj beriu jongi ka ka jaj beriu ka ba tip beriu tip blai ka jaj beriu ka ba ngap ngipet ka lau kentang ha mau plang ka no ka jing internet ki bon ki lau kentang borok koi ka state jongi kemud ki pat ba ki tip ki burom ya ka lau kentang ban ngait ba lada ki hima ki sardarship ki raj ba pher kinang la ban penbun susu kum kine ki klau kentang kemud kan no senyang shibun namanta ka environment namanta ka ka climate change ki og menta ka mariang kelak yo iba menta po shalong kemud ladon ki yeng belah pendon kam isi si post nam menshua kemud shalong ngimdon kam isi ngimdon kam fan menta shalong barok ki yeng menta bun ki pendon kam fan kai kadau kadai ka baki on ka pareng urbanization bakilas dang pen kelam no iki dieng hanrei kim thong pat de ki wai asgo dan bok bang adon hakum kane ka sgi namar ba awat ngayat lenti hang ne kamut ngayo iba kidang bun kini kidieng ba ding san hang ne bat nganget ba da ki jing thung su jong kini kidieng kamut ngendang la ban pen kieu ya kata ka oxygen level om tang hakane ka sti jong hindai perthai ngi nyarap nam ta kata ka climate change bat hot kumuwei na ki Badalang hapo ka ne ka sarkar jong ka jela Meghalaya ngasngau ba na kaliang jonga bat ka NPYF hi ngin ya persyangkat bala bangin ya penyo kano ka lat jing mentoy kumbalah kedau ni rangba menne ba kidon kam ba kidon kata ka jing temu ka ba song tenat ka ba syongkun ha ka ba ki kwa ba kin yo ban pelong kum kata ka jaka bakin ki riu rangba ki samla kin ya la ban wan kum ka jaka banyale exercise kamut ni nakaliang jong ka NPP ngin persyang ban keren show chief minister bakum no ngin la ban mara fun kenang bang ngin la ban beautify ya gani ga jaka ngin la ban penitenat bat ngin la ban pelong ya gani ga jaka ka pau nam hakane ka belim constituency kenang ba kalong ka nuksa om tang ya gani ka constituency hindi kan dei ka nuksa ya ka jelahi borok kawai an kasnam habarok kawai ka perthai gi panon buram ya ka ba ikan mau ya ka kum kasngi bangi buram ya kan ka may mariang kajing don jong kiding kisit kalong kajing mentoy ka bakraw nam ta kajing im kajing iway pi iway ya kani ka jing sumar ya kiding ya kisit kaladon karkom perkhat perdan natu kilong shwa ki man shwa kajing i kumbang yo ngau mental leng ba ki kur leng ba ki klau shinong leng ba ki klau rai klau hima bat kani karkom perkhat jong khasi jong i menhdai kalong ka ka ban nakaliang jongi ki longdin ki bamantangi de ban bot bat kani ka bangi penlong menta kum ka National People's Youth Front lengba jo ki hapret ki badai ki kena school na ki school ba pher kanlong kanuksa nam ta jong phi bat nam ta jong ki wei ki bayu i ya kani ka program ka balong ka parit kat ne rai ka dai ka program ka padon jingbot ya kamaria ublei haswa bun thau yang i ki breu ula thau shwa ya kamariang da ka bau penlong ya ka khendau bati kini ki aka baro bat ki jing thung jing tap kum ki ding ki se ki dei ki bala bu be bu rente du utrai no bu nong thau hashwa bu thau ya ni ka perthai